khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long ka jingkyrkhu shikatdei ïa ki paidbah Nongpang ka South West Khasi Hills District, lada phai sha Civil Hospital Mawkyrwat kaba mynta, ka dei ka jaka ai jingsumar ka la lah ban trei kham bha khamtam ha kaba ïadei bad ka jingput ïa ki Nongpang. Ha ka 6 tarik u Lber 2025 ki doktor jong ka Civil Hospital Mawkyrwat ki la lah ban sei sa ïa uwei u khñiang jingpang ne u cyst na kawei ka longkmie, uba khia haduh 5 kilo 700 gram, bad jrong kumba 32 centimeter bad 22 centimeter ka pyngkiang. Katei ka longkmie kaba la shah sumar ka dei ka Kong Angelus Lyngkhoi, 50 snem ka rta, na shnong Ngunraw, South West Khasi Hills District. Bad na ka liang jong ka Kong Angelus Lyngkhoi, ka la pynpaw ka jingkhublei bad sngewnguh ïa ki doktor, ki nurse bad ïa baroh ki nongtrei jong ka Civil Hospital Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, kiba la lah ban sumar bad pynïoh jingkhiah ïa ka. Katkum ka jingïathuh ka Kong Angelus Lyngkhoi, ka la ong ba ka jingshitom ha ka met jong ka la lap naduh u bnai Ïaïong jong u snem 2024, bad ka la pyrshang ban wad jingsumar bun ki jaka hynrei kam ïarap ei ei. Bad dei lyngba ka jingai jingmut jong ki para shnong, ka Kong Angelus Lyngkhoi ka la leit pyrshang noh bad u Doktor Suting, uba dei u Surgery Junior Specialist jong ka Civil Hospital Mawkyrwat, bad haba la leh ïa ka test la lap ba don u cyst hapoh ka met jong ka. Ka Kong Angelus Lyngkhoi ka la ïathuh ruh ba naduh ba la weng ïa u cyst, mynta ka la kham khlaiñ bad kham sngewsting ka met ka phad. Sdang, ba sdang ïa kata ka pang naduh u bnai, haba nga shem ma nga ni, naduh u bnai April, May. Ngam tip naduh mynno ka sdang, hynrei nga sdang sngap kan ïa ta ïa ïong long ka poh la jong. Te naduh April, May ter ter haduh kine ki sngi. Te ban lap ïa une u jingpang ka mut naduh nin March i wan u doktor Suting sa lap ka jingpang. Dih phah test u lan nga dih, Suting u ong u lah phah kyrkieh. Bu sa la shi sngi ar sngi hynrei nga ruh nga leit mut wut March mih na ïing jong i doktor Suting, nga leit wut sha Budlat. Nga phah ki bahaïing ban wan hangne ha Mawkyrwat ban leit sha Budlat. Te ngam buh bun sngi kein ïa kata. Namar nga lei nga kwah ban ïoh, ho, kham stet kata ka ïung jong ïa ki test ki ïa. Te hadien nangta man la kata ïa nga wan ban phah check doktor Suting. Te nangta hadien nangta hynnin kata ïa ba dei ka jingïaseng nga la shu duwai ha ka mynsiem ba i doktor Suting in pyllait ha kine kita ïa ba don ka jingïaseng assembly shnong. Te hynrei nga phah ïa i khun, ngam wan shuh da lade, nga phah ïa i khun ba in wan shim ïa ki report mo nangne. Te ynda la dep peit i doktor Suting ïa ka report, ka mut nangta i doktor Suting i ong ba phi shim noh ban put la 5 tarik, 4, 5 tarik. Hi sngi ba ar, sngi balang, sngi ba lai. To ta i phah i khun ba phin wan noh ha ka sngi ba ar. Te nga ruh nga suk men ho, nga aiti lut met bad mynsiem naduh ba sdang ba i la tip, ta shu tip ba ka jingpang ka long kumta, nga la, nga shu shaniah beit ha u, ha i. Nga theh lut met bad mynsiem te nga ngeit skhem ba na ka liang jong nga khamtam ba i doktor Suting i pyllait na kane ka jingpang. Kano nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ba U Blei ruh u ai ka jingngeit kaba skhem khamtam na ka bynta jong i ba i leh ïa kum kine ki kam bad kumjuh ruh na ka bynta jong nga, ym tang na ka bynta jong nga hynrei baroh kiba ïa don lang hangne hapoh ka hospital mo. Te hadien nangta ngam da kren buh ktien mo. Nga sngew ba nga ïa lade mynnyngkong eh, nga sngew ba ngam da tip thikna ba un pat lah u lah hi ban leh ïa kita kita, hynrei don ki paralok kiba ong ba i la lah hi ban leh ïa kum kita kita ki jingpang mo. Nangta nga sa pyrshang ban leh ïa kine. Mynta kein nga lap ba kane ka hapoh une u khñiang hapoh ka kpoh jong nga. Nga sngew ba ka met jong nga ruh ka la kham pher mo. Kam don shuh ei ei. Te nga kyrpad bad nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw, khamtam na ka liang jong i Doctor Suting, iba la ai ïa nga, iba la ai ban pyllait im ïa nga. Namar tip lada im lap ma i tip ngan long kumno. Te nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw na ka bynta jong i. Bad kumjuh ruh ki para Khristan baroh mo, kiba don lang hangne, lane ïa kiwei kiwei pat ki jaka mo, ngim lah ban tip, ngim lah ban ïohi. Hynrei U Blei u don ryngkat bad ki. Bad kawei ruh namar ngi shait sngew ba ki briew kim da don kata ka jingshaniah ba kim pat lah mo ban leh ïa kum kine ki jait kñia jingpang, lane ban leh ïa kum ki aïu kiba donkam. Hynrei nga ngeit skhem da nga ïa lade nga da shaniah lut bad mynsiem, nga la lap hi markhmat da lade ïa ka jingpang haduh kane. Namar u jingpang jong nga u don haduh 5 kilo 700 gram. Te la long kumba mo, kum u khun ba la dap snem. Hynrei nga ngeit skhem ba U Blei u lah ban tip na ka bynta jong nga, u lah ban tip ban ai ka jingnang jingstad na ka bynta jong i Doctor Suting. Katno nga dap da ka jingkmen kaba khraw khamtam na ka bynta jong i, khamtam ki paidbah kiba mut ban leit wad dawai ne haba don kum une u kñia jingpang. Nga ïa lade nga la lap hi mynta. Katno nga sngew dap da ka jingkmen kaba khraw te. Ngi ruh kumjuh ngi sngew bun don kum kata ka mynsiem ba haba ban leit shawei sha kiwei ki jaka ngim lah te. Namar ba ngi long tang ki briew kiba duh, kiba leit ba la sngi, tang ngin ïoh na ei mo ban leh ïa kiei kiei, ngim lah ban leh ei ei. Hynrei don bok ba i Doctor Suting i la lah ban leh ïa kiei kiei ki jingeh, kita ki jait kñia jingeh kiba wan ha ka met jong i iwei pa iwei, ym tang na ka bynta jong nga hynrei na ka bynta jong kiwei ruh kumjuh. Hynrei ïa mynta, ha ki sngi kiba la dep ba u la sdang put mo, tang shu put um pat lah ban heh katne mo. Hynrei ka sien kaba nyngkong mynta ba u la ba ine i kñia jingpang i long iba la kham heh shibun. Te nga ruh nga dap da ka jingkmen, nga ai khublei shibun na ka bynta jong phi ruh kumjuh, na ka bynta khamtam na ka bynta i Doctor Suting, kumjuh ruh ki nongbud jong i ho kiba ïatrei ryngkat hapoh jong kane ka hospital. Nga ainguh bad nga dap da ka jingkmen kaba khraw, U Blei un don ryngkat bad ki, ryngkat bad nga, bad kumjuh ruh ki para ki Khristan baroh, U Blei un don ryngkat bad u don hi ha man la ki jaka bad u lah ban shong, haba ngi shong ngi sah hangno hangno, u ïaid ryngkat bad ngi. Ba ha ka jinglap jong nga, katno nga da sngew theh kata ka mynsiem ho, ka long kaba nyngkong ha ka jinglap jong nga. Wat la shi baroh shi kata nga lap tang ban ïathuh ki briew, hynrei mynta nga la lap hi da lade. Te nga kyntu ïa phi ki para shnong para thaw ha man la ki jaka, kiba don ha man la ki jaka, ngam tip kino kino ki jaka, hynrei baroh kiwei ki ri lane ki jaka ngi dei ban ïa sngewnguh lang, ngi dei ban ïa snoh kti lang, ngi dei ban wan ha kane ka jaka namar nga la lap hi da lade mynta wat katne ki jingpang kiba eh, hynrei u la lah hi ban pynkoit. Khamtam nga ïa lade nga la mad ha kum kine ki jingpang jingshitom. Te nga ïa wel noh lang ïa phi ki para shnong para thaw baroh ba ngim dei ban don ka mynsiem ka jingartatien. Ngi dei ban hun ba i Doctor Suting i la lah hi ban leh ïa kiei kiei ki bynta, wat la ki briew ki ong ba kane ka hospital hangne kam pat long mo. Chai ong ta, hynrei nga lap hi da lade ba mynta em, ka la long kaba la kloi ban leh ïa kiei kiei bad ka la lah hi ban leh ïa kita ki jingpang kiba don ha ka met jong ngi iwei pa iwei. Te ba ngin ïa share lem na ka bynta kane, khnang ba kane ka hospital hangne kan nang kiew, ai ba U Blei ruh un nang ïohi, un nang ïai pynsem pynheh na ka bynta jong ki, khamtam ki nongtrei hapoh kane ka hospital, kin nang ïai san man la ki sngi man la ki por. Te ta kata ngam don. Sha itu i patient i la shitom kumba shi snem ïa. Naduh u bnai April i la sdang don jingïat ka kpoh. I la shim dawai kylleng kylleng, i ong khlem jem, ka nang ïat nang ïat ka kpoh. Te i la leh scanning ruh ha u bnai September. Tang ba naduh tu ka por hi u cyst u la heh, u la don kumba la jan dap shi foot, shi 24 centimeter u don naduh tu ka por. Te naduh tu ka por pat ruh i khlem, i la shu dih dawai beit te, i khlem phah pud ra, khlem ïoh. Te u nang heh, nang heh, nang heh, nang heh, hadien mynta i wan kynduh noh pat ïa nga, u bnai January, i wan kynduh ïa nga. January ne bnai Feb mynta wan kynduh. Te ngi leh scanning biang, ngi leh scanning biang tu ka por u la poi 27 centimeter noh. La long kumba armet ba la dei la dap 9 bnai tu ka armet. Te ngi peit tu cyst ba dei man ong shu ai dawai ngi long shu te ngi pan pud noh, te la pan pud. Te nga ïoh treh, te ngi pud ïa kane ka taïew ba la dep, katu ka dei 6 tarik u bnai ba lai. Te ka jingheh jong tu cyst ka long 32 centimeter ka pynïeng, bad ka pynkiang ka dei kumba 22 centimeter, ka jingkhia ka dei 5 kilo 700 gram. Te ka jingpud ka ïaid beit hi, kam don kano kano ka jingshitom i nongpang. Kam don kano kano ka jingshitom hadien ba la dep pud ruh i nongpang i recover bha, i la khlaiñ mynta, te mynta sngi hi ka 10 tarik i la ïoh ban mih ban leit noh sha ïing. Ki don katto katne ki jingduna kum ka snam, haduh mynta ngim pat don kane ka blood bank, kane ka BSU, ka blood storage unit ngim pat don, te ka daw kiba dang duna snam kumto te ngi nang shem jingeh ban pud, ngi tieng hi ban pud, ïoh donkam snam. Hynrei kiwei kiwei kiba la biang pat ka snam shuwa ban pud te ngim lei lei, ngi pud hi. Te ïa mynta te ka laparoscopy ruh ka la poi, tang ngim pat sdang. Tang ma ka machine ka la poi, sdang thied ïa ki tiar. Te kiwei kiwei long ïa ki jingpud kiba ngi shait pud, ngi la biang ïa ki tiar. Ban ong ba ka dang duna haduh katta tang dei, kaba nga shem ma nga mynta ka dei sdang mynta hi, kaba bym pat don kata ka snam. Long kiwei kiwei ki liang jingsumar, shu buh kum ka medicine ki kiwei kiwei mo. Te ki lah hi ban don ka jingduna hangta hi kaba ngi hap ban improve shuh shuh shakhmat. Te na ka liang jong ngi, te ngi ïaleh hi katba lah mo, ban sumar. Long ki jingshitom kiba ngi lah ban leh hangne, ki jingpud kiba ngi lah ban leh hangne, te ngi pud beit hangne hi, ngim ju phah sha Shillong. Lait noh kino kino ki case kiba la eh palat, kiba ki donkam ICU, ne kiba donkam snam, te ngi phah sha Shillong. Te ki patient ruh long kiba shitom jur, kumta ngi phah Shillong. Te ka jingkyntu ka long ba kumta hi, lada phi don kano kano ka jingshitom kaba phi donkam ban pud, lada phi shaniah ïa ngi, wan pyni shuwa mo. Te ngin sa batai bad nangto, ngi lah ban leh hangne, ngim lah ban leh hangne. Ngi ruh ïa kaba ngim lah te ngin ym leh jubor justi. Ngi hap peit shuwa ka case ka long kumno, i nongpang i long kumno mo. Te long ba phin tieng ïa kata, ka pud hangne i long kumta kumta, ym donkam ban tieng. Namar ïa kaba ngim lah te ngi ruh ngin ym leh hi ruh. Ïa, te ngi ruh ngi leh bha hi, tang ba ïa kito pat kiba dang sheptieng, tang ba ngin pynbor ban leh hangne, te kata ngin pynbor. Shong ha ki pat dang.